Kahinyo Trap Youth Council HYC ka arpinyo terik nailor araja rupsaw. Habakala lej ban hiar sa Shillong Airport kabadana umroy. Kum gadak ban khang linti ya ka jingwan ka kinhun niam Hindu kabatmu ban yalap ya ka kubor ban pelong kemi ya ka masi kabalong kum gadak jong ka jingile persya bamdo masi kala pentip baka seng kalong kabala penkre ban khang linti ya ki. Ka HYC kala hiar sa umroy hapok ka jingilam u presiden u ba Roy Cooper Sundram. Hadian ka jingyo jingtip ling baga jingpetip u national coordinator ketika kenun ka betip kum ka gaw Gatbandan u Raja Saksham Singh Yogi u blapen bana ba u Shankaracharya Avimoktesh Waranda un poi da ka lingsun ha ketika jaka ka por khat ar bajimin singi habakran chilat pathai khubor ba Roy laong bakai choice ling baga jingdon kit khot ka ribhoi but is castles kalong blapen khre ban khanglenti kene ka kinhon ka ba persang banwanra kindon da ka bayalap banhap kengkeme yakamasi bat kanum ailat bakin rong ceri khasi bat ban pensngau bau CM bat ki DC kin hab ban chim jingkle lada JIA ki Adin bangi yo jingtip mana mestem ladon ke kubor don ki brio ki bala pentip yangi naki tolong kubor ki ba fair ni da iru ke kubor ba kadon ke jingtmu jong kini ki brio ki ba hagini ki sngi ki lapan pa ba ki kwa ban wan hang ni Shillong ban pelong ya takarali ban yalap lane ban penbana ba borok kinong syong jong kari India ngidi ban sange ya kata kabam do amasi kum juru ban penbana kum kinong syong jong kari India ban itu no ya kata kamasi kum kata kemi jong kinong syong jong kari India tinggi yo jingtip mene ba kini gibrio nangti na po Imphal menta kasingi kin one poi hang ni po Shillong Airport hakapor khan arbaje tinakal yang jo kasenghi kum bangi layeng ha nong rim ka baskem nadu kasingi ningkong ka bagitmu ban wan ay ka press statement ka jongki ngilaong da ka basay bangim sya ya kinu gibrio na bar banwan ban batay start bakum juru ban penbor yangi kay ka bangi day ban bam kay ka bangim day ban bam kay ka bangi day ban mani kay ka bangim day ban mani bat kum juru khanang khamtam ban penbor yangi bangin nget ya kata ka kamasi kum kata kemi jong kinok syok jongi kay kalong kay ka bangim ya ha bat ngim priang dalele ru ngingi bu ya imay bat ki kemi ki jongi ki men ki parakan the ki jongi ha kata ka kerdan ka bahajrong dei bang ngipen yang kat bat ki marat lane bat kamasi bat kikso kata kali jing so jongi tingi wana kani gasngi hadin mengiyo jingtip bakini gibri kinwan ban jarang dia bo Shillong umroy airport nei undang ila poi pa kani jakang yo jingtip bakini gibri kim sim kinomwan menta kasngin rei kidon pat ka jingtmu bakinwan lasai kasngi ha juk ka por khar arbaje tena kali yang jong seng ila keren ka basai kiwan menta ni kiwan lasai ni kiwan ha kanu nu sngi tarang yo jingtip ka jingwan ka jongki ngin wan ban penpau ke jing persyak bat ban penti kena bakini ki brio kim nomyo alat bandrung syakani gari ke kabiya ja kajongi kata kari ke kubor ke basai syakini ki brio bat ke kubor ke basai ru syaka district administration bat syaka sorkar hadu mentang im simlayu I wat kawi ke statement ru ke banong ba ke sorkar lane ke district administration kin khang persyak ikini ki brio ban wan ban pelong ya takarali lane ban pelong ya tak program hapok Shillong kabalengok kalong bawat chief minister uthet kiti uang ba kasyong ka DC Telada baru aki kam on ride ke DC ban pet ya kasuk kasan kan don jingmut ayu yang i bangin don ya kasorkar kan don jingmut ayu yang i bangin don ya ki minister bat ya u chief minister ngikren la ka basay la ka DC ka ay na kam ay ka permission na kalyang jong kaseng haringkat kinong kersan bakirupat ba jong kaseng ngin persya iki gibrio balada jak nu jingkul ma lada ka don kanu kolon o the problem hapok Shillong hari boy bakumjur Shillong kani gejingya lenti ke jong kinadu na umroy syadu Shillong lada ja ke jingja ki bon wanra ya ketut ha kasuk kasan ka jingki klik dei ban shemu chief minister ka sorkar ka jong u bat kumjuru ki DC jong ki artli ki district kata ka riboy district bat ka East Castle district kata kalong ka kubor ka basay nakalyang ka jong ka seng cha ka sorkar bat sikini gibrio kumba kalong hi ki dkhot jong ka seng ha kaleng ki jaka ki badon ha po riboy ki badon ha po Shillong ngilong alert ngiso ngim syong than gidon ki sus ki jongi ki ba jingtip yangi ya kaya kayeng jong kini gibrio balada ngilap hang nu kunu ka cakaru lada urung hi po uput usam jong ka brio nyau trek bar ko ngin penwet yaki bat nginom ailat bakin penyat ya kata program la ni ka jingtmu ka jong ki banwan si ya kata kalama jong ngamtip kai ka jingmut ka jong ki ban si ya kata kanal lama la ni kata ka cow flag ka kai ka jingmut ka jong ki ngimtip nginom ailat de lele ru kata kalama kan wan ban yeng hapok ka brio nyau trek Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya